Ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC kalabata ban IT da ka kaipot jing toket ka babnya hapo ka shibnai halor ka jingyap jong ki arngot ki briu na ka jingken no bethai dynamite hapo ka wei ka par do yong hakashnong thangsko East Giant Hills ha ukurwo bala palai lingbau secretary ka MHRC u LCH Marak ha ka Henry Triklalingkon laong ka MHRC kala shim da ka suwo moto case ha ka baya debat ka jingyap jong ki arngot ki briu ha ka shnong thangsko East Giant Hills hadien ka jingken no pun bethai dynamite hapo ka wei ka par do yong ka commission kala pha notice shaw chief secretary ka Sarkar Meghalaya ba unthong ye ka jingto kit ba mardor bat ban IT ya ka kai pot ka babnya sha ka commission hapo ka shibnai kala banram hadu menta la penthikna tang halor ka jingyap jong wei ubriu ba kerteng u ashuk tamang uni ubriu ula khlat no namar ka jingman saw jor ha ka shitarik kala lingkan hapadeng ka jingsha sumar hapo Shillong Civil Hospital kita long kubor kia thu shu shu bahag baningkong la penkit ya utamang syasut tengah Primary Health Center na kabenta ban ajing sumar hak arpulai trik no pra archa apsan hashwa ban penkan ria ya u Shillong Civil Hospital namar ka jingjor jong ka jingman saw kat ba ya wepat ubriu ya ubala kamba ulayam hakatika jingja ompat shimala ban tip thikna hadu menta